Ka jingpynkhreh na ka bynta ka procession Maria kaba 100, kaban long lashai ka sngi U Blei, ka 22 tarik Jymmang, ha Parish Mawlai, ka la long kaba phuh ba phieng bha khamtam da ka jingailad ka suiñbnem. Ha ka step Singsaitjaiñ, na ka liang u MLA ka thaiñ, Bah PT Sawkmie, ryngkat ki officer, kum ki nongïalam ka Parish Pastoral Council, ki la leit ban jurip kylleng ïa ka jingpynkhreh, la ka long ha ka jingpynkhreh haba ïadei bad ka surok, ka umbam umdih, ka bording bad kiwei kiwei. Katkum ka jingïathuh da u General Secretary ka Mawlai Parish Pastoral Council, Bah Stalin Dkhar, hadien ka Mass bakhuid kan sa don ruh ka procession Maria ha ka por 1 baje shiteng, ha kaba yn rah ïa ka statue Maria kaba la rah ha ka procession Maria kaba nyngkong kaba la long ha u 1922. U MLA pat u la ong ba kum u nongmihkhmat u la shim khia lang ban peit ba ka jingpynkhreh na ka bynta katei ka sngi khraw kan long kaba ïaid beit, khamtam haba ka balang ka ïoh ban pynlong biang ïa ka procession Maria kaba 100 ha katei ka parish kaba hap ha constituency jong u. Te ha kane ka sngi ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei. Namar ba kumba ngi i mynta ka suiñbneng ka la ailad ïa ngi na ka bynta khamtam eh ba ngi la buh ka jingduwai ha ka Maria Theisotti ha kine ki khyndai sngi lynter. Na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka sngi kaba shai, ka sngi kaba tngen lashai ka sngi, ha kaba ngi rakhe ïa ka procession Maria kaba 100 snem hangne hapoh ha Ri Khasi Jaiñtia. Namar kane ka procession la sdang ha ki snem 1922. Bad hangne u snem mynta ngin sa rakhe ïa ka procession Maria kaba 100 snem. Te kumjuh ruh lashai ka sngi ngin sa rakhe ruh ïa ka jingdap 100 snem jong ka jingwan ki Phadar Salesian sha kane ka thaiñ lam mihngi jong ka ri India, kumjuh ruh jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia. Te ki jingpynkhreh ki la long kiba ïaid beit, kiba ïaid ryntih. Te ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang khamtam eh ïa i MLA ba don burom jong ngi, ba don ryngkat kane ka por, iba la ïarap ïa ngi na baroh ki liang. Haba ngi la wan biang mynta ban wan peit ïa ki surok, ki lynti, ki syngkien, ki la long kiba ibit kiba ibiang na ka bynta ba ngin ïaid ïa ka procession lashai ka sngi. Te kumjuh ruh ngi ai khublei kyrpang ïa i namar ba ngin sa pyni ïa ka live telecast lashai ka sngi hapoh ka T7 Sascom, kaba ma i hi i la bei ïa ka jinglut ka jingsep na ka bynta lashai ka sngi. Te ngi kyrmen skhem ba lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei, kumjuh ruh ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba ngin ïoh ïa ka bneng kaba shai kaba shit lashai ka sngi, khnang ba kane ka jingleh burom jong ngi ïa ka Maria Theisotti kan long kaba iphuh iphieng. Sngewnguh ïa U Blei ha kane ka kynta kaba mynta. Nga ruh nga sngew ban ai ka khublei kaba shikatdei eh ïa i MLA jong ngi ha kum kane ka por iba la kloi ban wan ban ïa snoh kti lem ha kane ka jingpynkhreh ka jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka procession jong ka Maria. Bad kumjuh ruh ïa ka lyngkhuh snem jong ka jingwan ki Salesian hapoh kane ka jylla ka jong ngi, hapoh ka North East ka jong ngi. Ngeit skhem da ka bor jong ka jingïarap jong MLA ka jong ngi, kine ki program baroh khoit kin ïaid beit ïaid ryntih. Ngim don da kawei shuh ka kyntien, da ka kyntien sngewnguh ba U Blei un nang kyrkhu nang kyrdoh ïa i, khnang ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khia, ba in nang lah shuh shuh ban leh ki kam kiba bha na ka bynta ka balang jong ngi hi baroh kawei, bad na ka bynta ki imlang sahlang hi jong ka shnong Mawlai jong ngi baroh kawei. Khublei shibun. Te to ha kane ka por mynta, na ka liang ka jong nga kum u nongmihkhmat jong ka Mawlai Constituency, ngi don hangne na ka liang ka jong i parish priest ba dei in charge jong ka Mawlai Parish, ryngkat bad ki nongkitkam na ka liang jong Mawlai Parish, na ka liang seng samla, na ka liang ki seng longkmie bad baroh ki para bangeit jong ka balang Catholic hangne jong ka Mawlai. Te ngeit skhem ba la i kumto ïa ka jingmih ryntih na ka liang jong ki para bangeit na ka bynta ka jingpynkhreh pynkhrum na ka bynta lashai ka sngi. Te ngeit skhem lashai ka sngi ngi kum na ka liang jong secretary jong ka parish la kren shai. Na ka liang parish hi ki la ïa trei shitom bha. Bad ha ka jingpynkhreh pynkhrum na ka bynta kane ka kam. Bad kham kongsan ha kine ki khyndai sngi ba la ïaid. Na ka liang jong father jong ka parish, ngeit skhem ryngkat ki para bangeit baroh ki la duwai kyrpang. Bad da ka long ka mon jong U Blei lashai ka sngi ngin ïoh ïa ka mariang ka barang ka barkhiang. Khnang ba ka jingwan jong ki para bangeit na baroh ki dong ki shnong jong ka Khasi Jaiñtia kiba wan lashai. Ym tang na ka liang jong Khasi Jaiñtia, ngeit skhem ki donbor jong ka jylla hi baroh kawei kin wan na ka liang ki Salesian. Te ba ngeit skhem ba kane ka procession jong ka procession Maria, ka jingdap jong ka Maria 100 snem. Te kan ïai biang ryntih bad kumjuh ruh ïa kane ka jingrakhe dap 100 snem jong kine ki jingwan jong kine ki Salesian, jong ki missionary jong ngi shapoh jong ka jylla jong ngi ruh, ngeit skhem ba sha ka sngi hi kin celebrate. Bad na ka liang jong nga kum u mihkhmat, ka jingwan ha kane ka por mynta ban ryngkat bad ki, ban ïasynran bad ki, ai mynsiem ïa ki. Ka bynta jong nga hi ka long tang i bor barit, tang ban pynshngaiñ ba kin sngew marwei. Namar ba ka kam hi kaba ka dei ka jingjong na ka liang jong ki baroh ki nongshong shnong. Na i bor barit ngi la pyrshang lashai ba sngewbha pynbiang naduh ka traffic kan biang kan bit. Bad kumjuh mynta ngi la ïaid biang ha kaba dei bad na ka liang jong ka Puldi. To ka Puldi ruh ngeit skhem kin sa, ki la ïa trei shitom hi na Puldi, ai khublei ki Puldi. Bad kumjuh na ka liang jong ka PHE ruh, na ka liang PHE ngi la ïa trei shitom hi ïa ban peit ïa nongshong shnong. Bad kham kongsan wat na ka liang jong ka MECL. MECL ruh la kren ka long ïa MECL ba kin pynthikna ba lashai ka sngi kan ym don ka jingpynlip light. Khnang ba kan ym thut kane ka jingshakri U Blei jong ngi haba dei bad kane ka, ha kaba dei bad ka bynta jong ngi lashai ka sngi. Te ngeit skhem lashai ka sngi hi da ka jingkyrkhu, da ka jingsnei, bad da ka jingkyrkhu na khamtam na ka Maria Theisotti. Namar kane ka procession hi ka dei ka jingdap 100 snem jong ka Maria Theisotti, ka procession Maria ïong. Ka ban dap 100 snem, ngeit skhem Maria Theisotti hi kan sa kyrkhu kyrdoh. Ba lashai ka sngi kan ïaid biang ryntih da ka jingkyrkhu bad da ka jingsnei jong U Blei.